Hadien ka jingbyrngem tyngeh u Myntri Rangbah Duh ka ri Israel u Benjamin Netanyahu ban pynhiar kput ïa ki lehnoh Hamas kiba la ther bom kyndit ïa ka ri Israel ha ka step phyrngap jong ka sngi Saitjaiñ ka taïew ba la dep. Bad u la pynbna lypa ruh ïa ki paidbah nongshong shnong ka Gaza ha Palestine ban phet lypa noh na kane ka jaka, namar ki shipai ka ri Israel kin kyrwit ïa kane ka jaka kaba dei ruh ka jaka ba la ri tngen bad treikam bha ki lehnoh Hamas. Kumba u la kren mynta, ki shipai jong ka ri Israel ki la ther bom khlem sangeh sha kane ka jaka haduh ba la lyngkhuh phum kawei na ki jaka mane blei ki Muslim kaba la tip kum ka Al Amin Muhammad Mosque. Ba la pynjulor ruh ïa ki ïing ki sem, ki jingdon ki jingem, ki bording elektrik bad ka jingïap ki briew kiba da ki spah spah ngut. Katkum na ki khubor la ong ba kumba 400 ngut tam ki briew ki la duh ei la ka jingim ha ka jingshah ther bom ki shipai Israel ha Gaza. Ym tang kata, u Minister ka Israel Defense u la ai da ka order kaba tyngeh ban pynkhang pura noh ïa ka jingshalan ki jingbam, ki umphniang, ki bording elektrik bad kiwei kiwei ki jingdonkam sha kane ka jaka. Haduh kane ka khubor la ong ba 510 ngut ki nong Palestine ha Gaza ki la shah pynïap bad palat 800 ngut tam ki nong Israel ruh ki la shah pynïap ha ka jingïather namding kaba markylliang hapdeng jong ki. Kumba long haduh mynta na ka jingther namding kaba khlem sangeh ka Israel, sa tang ka jingjot suda ha kane ka nongbah Gaza, ki jingïam bad ki jinglynñiar kthang kiba ha ïing ha sem, kiba ïeit ba thoiñ jong kiba la khlad noh ha Palestine. يلا بس نيجي. يلا. رامز، واحد.